KJGP Shillong City haringkat ki arngut ki noilam ubak Simon Mertong, President Kanong Mensong Circle lembat ubak Gary Thankeo Assistant Organizing Secretary Maulai Circle, henne kesngi kila syak khot hajir haki pulit jong ka Sardar Police Station, halor ke jing syak keno bajrong keti bat syo iya wei nong hikai jong ka Time Coaching Center, kebadan halat mkra ke belajar haka khatsau terik unailar ahrajar arhusan. Haka jingkren bat Chief Organizing Secretary jong ka CEC ubak krau kupar nong siet ulaong ba ka jingsyak khot hajir kid khot jong ka seng kadai halor ka jingja haka bala syak takti ki arngut ki samla kan thai khasi ki balit ban coaching class ha Time Coaching Center ha uwe nong hikai jong ka te coaching center. Habal na kaliang kid khot jong ka seng kila yo ka jingtip lingba ki bahayeng ki te ki samla kumta ka seng kala lit banya kendu iya u director jong ka te coaching center banya kren halor ka te kam hendre lami penban ka jing syak khot hajir ya kid khot ka seng. Hadin baki khot jungi gila pentip yangi ki khot jong Shillong City gila pentip yangi ki nong lam jong seng keme menin ke mencisngi ba gila syak khot apo ka lam krak PS bat kumju mulai PS di tang kemenin pat gila pentip no ba gila khot lang ya bro arngut chal ni support Sardar PS lega kes ke bedai hadin mula yo on keli na IUC badan mentah Sardar PS yang ba ka kes kedai ba nadu benai Ogos ha ka ba ka wei no hikai hate hapo Times ka bedai ka coaching center ka baju I coaching ka bedai ki MBA kini banking kumta terter di ula jorong keti wei kena kentai ha ka ba kita kena kentai la report show kpa la don ki number phone jong ki khot jong Shillong City jongi te la ai tai kun na phone ya khot jong Shillong City FKGP Shillong City bat la ong ru ye i ba kin sai let na sai ka sngi re itai kin thai yong tor up no la jong keti bang so sin ye i ten kin sai let e haba itai kin thai pat la up yang kata sngi bon you re hadin kumbas hadin sitayau ula jorong keti no sa iwei pat kin thai ta ba let coaching hang tai te nakaliang ki khot jungi tai kin thai gila report te nakaliang khot jungi gila elet hang tai ba gila elet ban kendu ru yo director jong keti ka coaching center bat nakaliang director ru aba kini ki kena jongi gila report ki ong ba kadon ngata case molestation te bat nakaliang ka snong ru gila mi sakamat kiseng samla ru kiseng longkmir gila wan bat nakaliang director ula sim ka sinjam ka ba ban terminate no itay nong kai te ka ba pelingo pat ingi hakane ka singi ba kai ka daw nakaliang ka police department pat ka khot ya ki na jongi banwan sa Sardar PS mentaban na banta ka investigation ndre kene ka peni pat ba kan ni ka jing khot jong ka police department ni kena jongi ki balet ban yarap ya kini kin thai ki ba syak le kung kini jat kam ki mut ban penting ban pensmiet ya ki kena seng ki jongi ki badon ni ki mensim ka ba bikin syakri na banta ka hok na banta ka ri ba jat beriu te nakaliang ka jongi ru ngiwan ban senran hanin nakaliang ka seng kemi ka mga chief organizing secretary ngawan ban senran ya ki khot jong FKGP Shillong City hakane jan mi ka banta ki ikbat ki daw pi yo jutip syakot hajir ki khot kita nakaliang ka police na nakaliang YO ang ba kadon ka jing takti ha ba nakaliang ki khot jongi kila ngai ka tu section tu ka baki pengat kadai ba la penmensaw ya uta unong hikai nrei nakaliang ka jongi pat ngong ba nakaliang ka police department ka song jing start juki baki pensya lagi khot ki jongi ki le na mi kata kam kata ka basha takti kadai kan thai khasi kadai nai ha kadai bananong start Kuno ka section ki pengat kini ka section 115 bat ka section 1262 nuni kadai mentak ski arngut ki khot jong ka FKGP Shillong City ki pla syakat iwei di kerteng di president jong kanong Mensong Circle ba Simon Mertong bat kumju i khot jong ka FKGP mulai circle samla Gary Nelson Thakkeo korang kuno nuni kai ha the times mesti kadon persyak yang saya magret kena kaliang au khasau trik benai Ogos staf 6 arjar absah dan khot hajin